Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh ki khubor na ka jylla. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem lem bad u MDC jong ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani, hynne ka sngi ki la leit ban plie paidbah lai tylli ki skim pynroi jong ka Umlakhar Presbyterian Secondary School ba kynthup ïa ka jingpynheh ïa ka kamra klas ba la mang pisa na ka skim SRWP ha ka jinglut kumba 2 lak, ka madan ïalehkai bad ka paitkhana ba la mang pisa na ka 15 Finance Commission jong ka KHADC ha ka jinglut kumba 3 lak. Haba kren ha katei ka sngi, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem lem bad u Bah Balajied Rani MDC, ki la pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïoh ban plie paidbah ïa kitei ki skim na ka bynta ka jingmyntoi jong ki khynnah skul bad katei ka shlem pule ban nang pynphriang ïa ka jingnang jingstad ha katei ka thaiñ. Ki la ong ruh ba katei ka skul kan sa kynjoh ïa u mawmer ba 25 snem ka jingïaid lynti. Na ka liang u Bah Mayralborn Syiem, kum u MLA u la kular ruh ban ai ka kor computer sha katei ka skul bad kumjuh ruh ban shna ïa ka kamra nonghikai na ka bynta ka jingbit jingbiang jong katei ka skul. Na ka bynta ban ïasakhi lang khamtam ha ka jingpynkhreh jong phi kum ka skul na ka bynta ka jingïaid lynti kaba 25 snem ha u snem ban wan. Phi la ïaid lynti 24 tylli ki snem ha ka jinglong doh. Ka snem kaba 24 dei ka snem kaba dang samla bha, kaba dang eh, dang khlaiñ, dang kiew shaphrang shakhmat. La ha ka dei ka bor met bor phad, la ha ka dei ka bor pyrkhat bad kumta ter ter. Bad ngim artatien ban ong ha ka jingïaid lynti ban sakhi ïa ka jingdap 25 snem ka Jubilee Rupa jong ka skul ha ka snem ka ban wan. Ngi ngeit skhem ba kiei kiei kiba kham bha, kiba kham khraw, kiban pyni, kiban saiñdur, kiban pynwandur na ka bynta ka jingla nang kiew jong kane ka skul. Ki don shibun ki jingeh ïa ki nongïalam, ïa ki nongpynïaid, ïa ka governing body, ïa ka sponsoring body, ïa ka balang, ïa ki dkhot ha ka managing committee, ki nonghikai, ki khynnah skul, ki kmie ki kpa. Ki headmistress i la pynsngew ïa kito ki jingdonkam mynne, ïa ki jingduna. Ki dang don shibun ki jingduna kumba lah ban sngewthuh. Ka enrollment hangne ki don 245 ong mynne. Ki khynnah ki la nang bun. Bad ngi sngewthuh biang biang ki kamra klas ki la nang duna, ki la nang khapngiah, la nang donkam ba nang kham pynbha shuh shuh. Bad ngi sngewkmen ba na ka liang jong ka Education Department la pynsngew mynne da i Bah Raju. Ïatrei ryngkat ryngkat na ka bynta kumno ban bud dien ban pynthikna ba ki lad jingïarap kin wan hangne. Ban peit ban khmih kam long kaba suk, ngi sngewthuh ka jingeh ïa ka sorkar hi baroh kawei, ka jingeh ïa ka Education Department. Hynrei ngi sngewkmen pat ba hadien ka jingïaid lynti ba bun bun snem, ha ka jingïaid lynti kaba 51 snem kum ka jylla ngi la palat. Kiba bun ki skul sorkar, ki government LP school ngi kren shuwa. Kiba hadien ka jingaiti na ka liang jong ka District Council sha ka sorkar ba kin long ki full-fledged government LP school. Don ka bynta kaba khraw kumno ban wanrah ïa ka jingkylla, ym tang ha ka roi ka par, ha ka shnong ka thaw ka jong ngi, hynrei kham kyrpang eh kaba ïadei bad ka jingnang ka jingstad. Ngi ïohi ka mynsiem ka jong i kaba i don ka jingkhrang kumno ngin lah ban kyntiew ha kaba ïadei bad ka jingnang ka jingstad hapoh ka constituency bad shabar jong ka constituency ka jong i. Na ka liang ka jong nga ruh nga sngewkmen ha kane ka sngi kaba ngi la ïoh ban plie lane ban ïoh ban ot ribbon ïa kane ka madan kaba nga don ka jing, lah ban ong khyndiat ki jingpynkylla ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Kumba i Tymmen Basan D Myrsing mynne u long chairman, nga dep ban kren ban pynshai khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka phang. Te i kwah ruh na ka liang ka jong nga ba ngan pynshai. mo, Sherman, ha kaba ïadei bad kane ka skim kaba ngi ïoh ban plie paidbah mynta ka sngi. Ha ka jingïakren ka jong ngi kaba mynshuwa ka long ba ka skul ka la donkam ban don ïa kane ka madan kaba kum ka skul hi baroh kawei kin ïoh ban pyndonkam ïa ka. Ka long da kawei ka dur jong ka skul. Nga la wan haduh te ba phyllaw skul, nga la wan peit ïa ka skul bad nga la leit noh. Hynrei mynta pat ka long da kawei ka dur, ka la kylla naduh sha dong. Te ka long kaba dap da ka jingsngewkmen haba nga ïohi ka jaka kaba kylluid, ka lah ban mareh ki khynnah, ki lah ban lehkai, lah ban kynthih. Mo? Ka long kylluid, ïoh ka lyer kaba pangar na ka diang na ka mon. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïohi ïa kum kane kaei kaei. Nangta la ai ka jingkren ïa headmistress mynne, hooid, ngi dang bun bha kata ka jingdonkam hapoh ka skul. Khamtam lei i la pynpaw ba ngi don kata ka primary section. Ngi donkam uta u nonghikai ban peit ïa ka pre-primary. Te ïa kata ruh na ka liang jong ka office ngi dang ïa bud dien, ngi dang ïa ïaid. Namar ka dang don kine ki proposal kaba ki pan na ka government. Ngi don hi kata ka jingthmu ban pynrung ïa kane ka Umlakha, ïa kane ka skim, primary teachers. Na ka bynta ki khynnah rit ba kin ïoh kyrpang uwei u nonghikai. Te kata ngi dang ïa ïaid, ngi dang ïa leh, i Bah Trustful ruh i don lang hangne, ngin ïa pyrshang na ka liang jong ka office ruh ban ïa peit na ka bynta ki primary teachers. Bad mynta sa kawei ba la pynpaw mynne ba dei bad ki computer. Hooid, ka don na kawei ka por sha kawei ka por ba ngi ïoh ïa ka jingïarap ïa ka upper primary. Ki ai ka computer, ka jingïarap na ka liang jong ka office. Lada ka la biang ïa ka enrollment ka jong ngi. Ngi hap peit, hap base ïa ka enrollment, katno ka la don ka enrollment ïa ka skul. Lada ka la biang ka enrollment, ngin sa ïa proportion ïa kane ka ban pynïoh ïa kane ka smart class. Ban pynïoh ïa kine ki computer kiei kiei na ka liang jong ka office. Ïa kane ruh te nga sa kynmaw nga ruh na ka liang jong nga. Bah Dipen i don hangne, iba shu wan dih beit man ka por na kawei ka por sha kawei ka por hapoh office, ngin ïa trei ryngkat ryngkat ban wanrah ïa kita ki jingïarap kiba rit kiba ria kiba donkam na ka bynta kane ka skul ka jong ngi.